Kablay pi baro syakatuk kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kemat bakong san mentah kesengi kilong. Shimi kilon bandroi kerap keryang ke kamai kaji pintu ba Preston. Dawa pli polis outpost kesenjuk rang bat shnong hashnong umat bat umplik. Dawa Kekasi Disabilities Association ban pan ma halor kejingkren tokmet iki baduna department. Bat lada dang snow badai Kekasi wing ya ka FIR dawa obat Lewis. Bat mintang impa syiki kubol bakam punya. Kahil Farmers Union ha kasantrik nopra kalaraki kesengi bekerpang jong kinong rep ya kabalatip kum ka third Miglaya Farmers Day Celebration 2022 kabala Longhorn State Convention Center bat kathim jong uni usnem berminta kedeka Agri and Allied Summit. Usembut Menteri Rangba ba Preston Tinsong ulolong ukongsan rengkat bat Menteri Ketenat Kam Rep ubak Bantai Dor Lingdo kum usembut kongsan. Lapin po penpieng ye kini kejing rakis ngi bekerpang jong kinong rep da kejing don rengkat kinong ilam kedekot jong ka Hill Farmers Union bat kinong rep kibela poin na keleng ki jaka beper jong ka jela. Ha kejing kren ukongsan ulai thu be kinong rep kidon kamban shim kabu lingba kabor jing start jong ki teknologi ki bawan ra jing mentoi ka kam rep. Ulo ong ru ban kaliang ka sarkar kalapli kilat e kinong rep ban shim loan klem da don kamban siu ya kasut. Henry ulay thu bun kinong rep Kim Wan Shakmat ban shimi kini kilat jing mentoy ban kentiwi kilat kamay kaji. Ban lat na kaduk kekerdo na karep karyang pidon kam bantur Shakmat ban shimi kini kilat kelinti baka sorkar ka ay na kabenta jong pi lingba ki bank ki badon hasinda jong pi ula kentu. Hakajuk kapor umintri kam rep ulay thu baka kam rep kade ka kamba kamsan Henry bun na kibril jungi haduk menta ki ong baka kam rep kam de ka kam bun kidang yawat kam sorkar Henry ulay thu bahagi kisngi bamenta ka kam sorkar kalalong ka bae ahdu kata-kata. Kum kinong rep ngidon kam banyeng halagi jong ki kejat da ka bashim kiai ka kam rep kum ka kam kamay kaji. Nakaliang unong yalam kani ka kinhon uba Commander Shangpliang ulay thu ban nakaliang kinong rep kisngaw kemen ban rakhi ya kani kesngi bat ulay thu bagajing temu jong kani kesngi kalong bekinong rep kiyo kalat ban pensngaw sya ka sorkar ya kajing jongki. Jungi gidang ong bakarep kampat dai kakam. Dang yawat kam sorkar bai. Kam sorkar lingan itu pikala jenjar pala. Sekran ba bai deputi am yo nam yo kam su kam tip su kam ka jam. Kam senior. Anda ka kam ka jenjar du tata. Ini banyang la jong kijat bantrai. Ini persang tamang ini banya teli kai. Umdai bau breu no bar unwan ban knyot. Un bu dor mo. Andrai ka dor ngiri ban sutu ban bu mengi. Ngiri persang kat bala ban wanra ki jing teli. Lingba kini ki kiai bro on ki platform ki bangi yang keren ki jaka ki bangi yo bani kenduk kumni kan long ke mentoy lang nam ta jungi bro. Kumlai sibun, kumlai sejarmo. Kesenjuk kirang bashnong border area right nongtung rengkat ber MDC Kamauti constituency ba Charles Marngar hakasantrik mentau benai nok pra arjar arpuar kilali ikendu UCM ke KHADC ba Titos Khan banyak kren lem ni ke sorkar jela ban bu outpost hakashnong umat bat umtli. Habukren shikilat pathai kubor u presiden kesenjuk kirang bashnong border area right nongtung uba Bildstar Sotun uloong banakaliang jong kirang bashnong kila persya juri kejing temu jong ke sorkar ban bu outpost hakashnong terso bat hatrang namar bekim day kishnong bayakaja kapur. Nakaliang jong kirang bashnong kipa naga sorkar ban bu ya ka border police outpost hakashnong umat bat umtli kibedei kijaka ya kaja kapur kenang bekipat ba pasyong hakitu kishnong kinumdon jingsir hakasyong kasa bat kinyo ikajingeda na kipulut kejela. Selru kijulet mau ban penhuri hurang tu balik tu kelaran tu balik bunsin balik yuk kejat itu kecakan te nak kata kadau nak kalian kecongaru asoba ngadei bandai adin bangalai konsol batu lokal MDC bat kunjuk ru batu yang menchat sungai ilaka bat kini kirang ba salib bini kendu ti te kajingwan persno kajong ti yang kalong ba ban krenlem syaka sorkar halor kajing bu ikini ki BOT. Tina kalian kajong ala siya kasi nga sa ikendu yaw Home Minister ban persngo halaw kani namar ba kajing dawa kajong ki kadi ban bu apo umat ban ha umtili kita kidi ki arteli ki caka ki ba kini ki senjuk jong kirang basnong ki propose sa sorkar ban bu ki BOP but ha kajong ka poru kadon kajing dawa ba nakaliang jong ki pait ba jong kati kathan
ki ong la kumno kat bampat dep snai ini ki BOP de bandon ki temporary outpost mo temporary outpost kan lada ngang ong lada hatem metor mo la ban bu pulet baru aku sau kenta kata temporary mo ba dispute ya ki pulet angto kan ayu ban bu ya temporary outpost lu hati boda nang bakan long kajing singai Kekinhun jeng kibriu kibedon kejing dona haki dukot met akasan terik mentau benai nok pra arjar arpuar kila dawana ukurtong keseng kongres upa S. Osborne Karjana ba udai ban pan ma apo ar pesau kenta halor kejing keren persyak jeng ui kibriu beduna dukot met hakawai ni kejing yalang kabelalong hamau maram. Habu keren cikilat pathai kubor Presiden Kakasi Disabilities Association uba Starwin Karjana ulai tu ba ukurtong ke kongres na soyong uba Osborne Karjana ula keren persyak kibriu beduna dukot met da kaba ula kam bagi pai ba bedon jingduna dukot met kim kot bor ban shim bentah ke emlang salang namar kim yui kiduna ke bor yo sngo bor berkat bat kiwe de namar keni kedau kidawaru na keseng kongres ban nei persyak uni kertong namar ba ula keren ben bat keren tok met persyak kibriu beduna dukot met ha kejela lawan hang ni ngaru ban pentau ya kata kajing snow kajungi kabani mla ban pediang ya ka ba iwe na i candidate jong aso yung constituency ibalah keren halor kata kajing bamla jongi kibriu kibadon jing duna haki dukot met ban kentup lang ha ka imlang sa lang lani ban yashim bentalang ha ka imlang sa lang te kalalong hikum ba i ba Starwin loong ba la Kenya ka RPWD Act Arjar Khatmriu te hot ni kwa ya phi ba kumba phila kren hi sekilat pathai khubor halor kata ka jing bomla ka jungi banya sim banta ka imlang salang ni kwa ro ya phi ba phin panmap lingba ka press namar ni snyo ba kani ka jing kren jong phi kala kta yangi but ni de kibriu we are human being but nam ong hang ni ka way ba lada phi ong bangi ni de kibriu ki badon jingduna ha ki dokot met nga tharai kani ka jing kren ka jong phi ka ba phi khlem prakhat shwa ba phin kren ngiru ngila hi ban ong ba phi ru phi don jingduna hi ha ki dokot met kata tharai phi yo asnyo phi lat ban kren phi la ban yat ban yeng Henry kata ka jing keren jong phi ka ba klempen perkhat shwa ya phi balada nga keren kumni ka kta nem yo pat babun balang pat kata nga oi phi ba phiru phi don ubriu ba jing duna ki khot met kata phi lele tharai phi don ka jing duna ha ka bor perkhat jong phi de shu tang ha ka bor yo i ne bor yo snyo ne bor yat ne ka bor keren Kipulit ke Saldar Police Station ha ka santrik nopra kila khot hajirio Presiden keseng HNYM New Trap National Youth Movement uba Louis Doktorong menta kesngi halor ke jingi ki ILP kisnam arjar khat kendai arjar arpo bat arjar arpowe kani ke jing khot hajir kipulit kelong banshim statement na u namar bikla dep hajir ya baro kinongelam seng balang kibala ayala ki jong ki statement Henry Day satang ya uni unongelam kipulit kimpat shim la yo ya ke statement na u Kipulit kila kwa ban pendap no ia kejing thokit baro kibaya day bat kinongelam kiseng balang kibala pelong ia kejing ki babunjat ha kiti kisnem uni unongelam ke HNYM ulai thu be kipulit kila thokit halor kejing berngem bantang ia kesekretariat hakarali kabelalong hamot pran uni unongelam ula pensyai ba shim la berngem Henry ulai thu pakan sapoi kapor bahap bantang no ya kesekretariat lada ki sorkar kam shim kia bat kam shim ye kejingkit kle banya dai ki briu ki basyong hai ki thain bordar ka jela uba Louis ula kentui ki pulit balada ki di khasi ki de bansange ne weng no shisendon ye ki FIR persya ed khot bat ki nongelam sing bhalang beper namar bekini ki de ki nongelam sing bhalang kim ya da tang ye lede Henry ki dai ki pai ba ka jela bat wat ye ki khun ki kti jeng ki pulit ru ula ong Dengan idap bagi sisnong si namar bekini ki sinong ru ki lap perke Nelafon yus ke trisnong orang ba aku jing siap la de ban island ya kitu long yang ban rai mantap aku juk kesngi kenang bangin la ban apil sa sorkar jela Meghalaya ba ka de ban penbet mardor yang ni uput usang te handrai uang ba namar ka jinglong ka situation ka law and order situation apa mukro
kalau penma ya kipai ba situru dia nak tak kadang ni kuat arbang don kenu kecing puri ura namar ba kene kecing jab susi kan mla su ban tabluk ya kita kecing ya syak kecing dia wang so ya mak ini lah kiwan yang baik tengi otol abiang kita kabar pila ada tap mla le isu kerana ka bangi kuat berpental serkar kalong ba nyui bak serkar MDA kalarai ban bo ya polis outpost nyau teli sauteli hapo hasi jatuh hills mentala teli segero hills dekai ke bangi kuat kalong ba ngelayo objektif bang ti hapo river district kimut bo hapo harang tersuh dekum kaseng ka SNOM kenom ailat ban bo ya kene police station hapo tersuh lani harang ngit kerensa ya kita namar ka harang mag tersuh ka dei ke jaka ka bamha hapo ka boundary dispute boundary lada ka SNOM ka ajing mo di sarkar gede ban bo hapo laper lani hapo umat ka hapo blogwat lar phikwa ban bo ban yadai parari jungi kebla syak haras na kapor si kapor na kadau jong kita ka boundary dispute issue kasang ka ajing mo di sarkar ban bo hapo laper lani hapo umat Da kajing it bat jingker khu jong ublei kipat riunget kabalang Catholic haparish soalat Riboy District hapo ka Shillong Archdiocese kilayo bantay yo motsa kinmau junom ha kajing jongki haba kilatay hi dala ka jong ko ep ya ka yeng mani bala kintang bathamai bat lapli pat ba ya ka ha ka Southrick nopra arajar apuar da Vicar General Reverend Father Richard Majau Vicar General ula kerku kerdo ikani ka yeng mani bathamai bat ye kipat riunget jong ka parish pro kawai. Hakani kesengi bakrau bat banyai sa ken mau ha ki parabanget jong kani ka parish la don lang bat la sakhi de ki lingdo ki bakentup yaw Reverend Father Leo Yaubor parish priest Reverend Father Sedish and Marak parish priest berim ubalas dang ningkong ban penyeng rishot ia katay ka yeng kentang. Kiway ki lingdo soblay ki sister kinong mikmat patba bakentup UMP ka Lok Sabha uba Vincent H. Pala UMDC ka Mauti uba Charles Marngar ki pat riunget ki catechist ki longpa ki longkemi ki khon samla bat ki hep barit Hakani kesengi play ya katay ka yeng mani bathamai lapin wai no ya kajing rakhi jubilee ksiar jong ka balang ha kajing ya linti basan post nem jong ka Lazdang ya kajing le niam shwaban play ka yeng mani bathamai da kajing ot ya u ribbon bat lapin bot da kamas pakot balapin minta da u Vicar General lapelat pat baru ya kathup sa kan mau souvenir hakani kesengi Kendiat habapha shikisan posnem ki balalet no ya ka parish soalat lasdang lingba ka jingtre shitom bat shitrem ki brother Franciscan kata u brother John Mary Pinto bat u brother Macarius lala ban seng ya ka balang Catholic ha soalat house nem khat kendai spa nyo puar bat minta ka te ka balang kala kenjo sha mer jubilee ksiar basan posnem pura bat hashwa kata house nem khat kendai spa nyo puwe lingba ka Shitom kitay ki brother but kiway pat ki brother ki balawan kam hadin kilayo ya ka hok kinti lejong na usim bat ubasan karat nyong tham ki balasin yang sngoba da ka kendo klem siudor Hakita kisnem ka parish soalat kadang day tangkum kabalang shnong bat ha papo ka jingpet jingkmi ka parish nong po bat day ha ka khat saw tarik ujiliw khat khandai spa nyo puar bala ibit ban itho no e kabalang shnong soalat kum ka parish papura bat la ple sindon ha ka tay kisnem do Archbishop Hubert D. Rosario But u parish priest beningkong hakate kasnem ulolong u Father Robert Pernia but u assistant parish priest ulolong u Father Dieste. Katkum u parish priest beminta u Reverend Father Leo Yaubor ulay thuo bahapo ka parish soalat kadai kmi bat syarai hadu saupo shnong bat kibala pelong minta minne kumni lingba ka jingger khu ublay ban say bor hi na ka ep jongki bantay da ka ying mani bathamai.
Hapok kita kisan posnem jong kabalang, ka parish alat kalapenmi arngut kisok ningkong jongka, kum kiriuniam ha kilingka tere jong kabalang, kita kilong brother Barnabas L. Marshallong, Franciscan, but sister Bridget Dingdo, Missionary Sisters of Mary Help of Christians. Nakaliang jonga, kumu paris pris jong kani ka parish, ka kubor ka bangakwa banu. Ai hakani ka por ka jing rakhe ka jongi ya ka jing dap san posnem jong ka parish wa ka jing pli jong ngi ya kani ka jing mani ka bat thmai ya ki pai runge jong ka parish solaj bad ya ka dong ri bhoi bor ka wei bangin don bor nengkong ning sabe ka jing e ya ublei ka jing ya burom mar kaliang ka jing ya treilang na ka benta banwan ra ya ka roi ka par ka baha ka miat ha kani ka dong ka than bad ka them ri bhoi ka jongi bat sa ki wei de ki bangidon kam tame kata kajing ya ai ketika diang ai ketika mon kajungi om tang nakabentagi kam balang ndreiru nakabenta ka imlang kasalang panwanra ya kajing kela hagani kadong kathanyi baro kawai ya gani ka parish la sedang haus nem sejar kendai spa nyo puar hapo kajing yalam jong Archbishop Hubert de Rosario baru parish pes banengkong oleh Father Robert Fornia but assistant dari Father Deste. Nangta nadu tu snem terter ngilayat sya hagatu ko pola penya ya kanika parish dagi Father Celestian katu kanis snem hadin la simti ya kanika parish dagi Father Destian ya Father Prespis banengkong nakaliang gidaisen dari Father Albinus ya penyau bamkuai hadwa rublei. Nangta terter hadu kanika sngi ngilayat lenti haganika jing rakhe ka basan posnem jong kanika parish ngi aingu ya ublei naga benta kijing ai kijing karkhu ki ba ublei ula the sei ha kanika parish ngi la yaroi ki pai runge ki la yaroi ngi don saupo tli ki sinong ki baha papo kanika parish nada ngi don ru sibon ki nong trei balang ki ba len yel de naga benta ban syakri ya ka hima ka jong ublei ha kanika dong ka thain ri boy ka jongi ngi dabru ka jing sngongu bahadin kisan posnem ngilayu penlong jing yas mas bakhoj ha jing mane ka barim ka barit reda ka jing tresitom jong ki pai riunge ha kini ki snem ki balalej no ngilala ban penieng ya kini ka jing mane ka bathmai ka ban karkhu menta da u Reverend Father Richard Majau biji jong ka Archdiocese ka jongi but kani borok kadai ka jing tresitom jong ki pai ki jong ublei ngi klempan donation na kanu kal agency ne nangnu re kadai ka bor ka bala umsar ka bala penmi hidagi pai ringe jong kani ka parish badia gini borok ki jing ki decoration ya gini ki jing draw ya gini ki dur ki dar borok khoj kamdai ra ka bangi khot nabar re ngidon hangne ya ulokar artist uba Pius Areng ubalale ya kini borok ki interior but kumjur outside na syabaru nakabenta ban pen internet ban pu pen ping ya gani kaying mani